Arthur Kynthi shong Khlaiñ Mungor, ki nonghikai skul ad hoc ha ophis treikam jong ka Meghalaya Board of School Education kiba don ha kynhun FASTOM ïa ki mat ba ki nonghikai ki la dawa na ka sorkar kaba la paw ha ka khubor ba ki la sdang ban ïaton tyllai bad ka sorkar naduh ka 20 tarik u Lber. Katkum ka jingïathuh na u Secretary ka FASTOM u Bah Andrew Lyngkhoi ba wat haduh mynta ki la pynlong ka jingshong ïaishah ha katei ka jaka, hynrei na ka liang ka Education Department kam shym la khot ha ka miej ban ïakren. Kin ïaishah bad shong ha kane ka jaka kat haduh ban da kut ka exam jong ki khynnah SSLC bad HSSLC. Ngi khih jong ngi mynta ka la dei ka taïew kaba ar. Namar ngi sdang ïa ka agitation jong ngi naduh ka 20 tarik. Da kaba ngi sdang ïa ka general meeting hapoh madan Malki Sports Ground. Te kane ka dei ka taïew kaba ar ba ngi la wan shong. Haba ngi ong ka dei ka taïew kaba ar, haduh mynta ngim pat ïoh jingkhot ei, pat ïoh signal ei na ka liang ka sorkar ba kan khot ïakren ïa ngi lane ba kan ai ngi ïa kano kano ka dak jong ka jingïakren ba kin ai halor ki jingdawa jong ngi. Haduh mynta ngim pat ïoh ei ei ka khubor ei ei, ïoh khubor ei ei na ka sorkar ba kin khot ïakren ïa ngi. Ngi dang wan continue beit man ka sngi ban wan shong hangne. Ka jingtreikam jong ki mo, ngi te ngim lah ban tip kaei ka daw ba um khot ïa ngi ban ïakren. Te kaei ka jingap jong ngi ka long ba ngi shu ap ïa ka jubab na ka liang sorkar kan khot ïa ngi halor ka lano bad ha kano ka phang kin khot ïakren ïa ngi. Ïa kata ïa kaba ong kaei ka daw ngi ngim lah ban tip ïa ka jingpynkhreh jong ki lane ïa ka jingkuman jong ki ruh kata ruh ngim tip na kaei ka daw ba kim khot ïa ngi haduh mynta. Em, haba mynta ka la dei ka taïew ba ar ba haduh mynta ngim pat ïoh khubor ei na ka liang ka sorkar. Te ka mut ngi haduh ba ngin da ïoh ïa ki jingdawa jong ngi in black and white, ngi ngin ym sangeh ki jingïakhih jong ngi. Ba ki khynnah ki dang don exams, ngim kwah ban pynwit ïa ki khynnah, ngim kwah ban pynwit ïa ki exams jong ki khynnah. Te na kata ka daw ngi wan shong hangne, bad ba wan shong hangne ruh ym dei ba ngi wan shong da ka mon jong ngi, ka dei ka jingktah jong sorkar bad ngi long cooperative bad sorkar, ngi ïatreilang ba ïa mynta ngi wan shong hangne bad hadien lada ka sorkar ka ïa kuman kam sngap lane kam khot ïakren ïa ngi, ynda la kut exams khynnah ngi ngin sa launch da ka mass agitation baroh ka ban long baroh kawei ka state. Ban kheiñ exactly ngam lah shuh mo ban ong mynta namar ba man ka sngi ngi wan shim mynta 10, 11 ngut. Bad ngi wan shong hangne san san ngut, hynrei ngi wan synran lang hangne kumba 10, 11 ngut, 9, 10, 11 ngut mynta man ka sngi. Bad ka jingwan shong jong ngi hangne ym dei tang na kawei ka section, namar ngi don ka LP, ka UP, ka secondary, ka higher secondary. Ka mut kiba wan volunteer hangne, kiba wan hangne man ka sngi ngi dei beit baroh na baroh ka section. Kam don jingktah ei khynnah ba don ba kiba thoh exam haduh mynta namar ba ki nonghikai kiba don duty ki leit ïa ki duty la jong ban pyndep ïa ki, ban leit ap invigilation. Bad ki skul kiba don exam, ki center kiba pynïaid exam kim don jingthut, kim don jingktah ei. Namar ba kumba ngi ong ngim kwah ban pynwit ïa ki exam jong ki khynnah. Strategy jong ngi ban long ngim lah ban ïathuh ïa baroh, hynrei kawei na ki agitation jong ngi ba ngin launch. Ynda la kut exam ki khynnah, ka mut ki khynnah ruh kin ïa shim bynta lang bad ngi, ki kmie ki kpa ruh kin ïa shim bynta lang bad ngi. Ki khynnah kiba ngi ïa hikai, kiba la pass bha, ka mut kin ïa shim bynta lang bad ngi ha kane ka agitation jong ngi.